Lah ban pyndem noh ka Israel ïa ka jingleit ther ïa ki lehnoh Hezbollah hapoh ka ri Lebanon. 30 tylli ki missile hapoh 30 minit khyrwit ki Hezbollah. Wat la ka jinglong jingman mynta hapoh ki bynta jong ka Gaza Strip ka la kham thanda namar ka jingsdang tlot ki lehnoh Hamas. Pyrshah ki Hamas haduh mynta kim pat shym la pyni kano kano ka dak ban aiti noh ïa lade sha ki shipai IDF, pynban ki dang pyrshang hi kumno ban ïaksaid ban ym shah jem, khamtam ka jingshah pynïap noh ki nongïalam ba ha khlieh duh jong ka, ïa kaba mynta ym pat tip shai ba lano bad mano ban mih bujli ha ka jaka jong u Sinwar, uba dei u nongïalam ki Hamas uba la lim ha ki shipai ka ri Israel. Pyrshah ki Hamas ki dang don ka bor mynta namar dang sah da ki phew ngut ki nong Israel ha ka kti jong ki Hamas, ha kaba ïa kitei baroh ki Hamas ki la kidnap naduh mynshem snem ba ki la leit ban thombor ïa ka ri Israel. Haba phai biang khyndiat sha ki bynta jong ka Lebanon bad ka ri Iran, mynhynnin ka sngi na ka liang ki lehnoh Hezbollah ki la khyrwit da ki spah tylli ki missile sha ki bynta ka ri Israel hapoh ka shi sngi, kaba la pyntdem hi phum ïa ka sahit bneng jong ka ri Israel ha ryngkat ki siren kiba la sawa jam hapoh jong ka, namar ka jingai jingtip ïa ki paidbah ka ri Israel. Halor katei ka jingther missile ki lehnoh Hezbollah ym shym la don mano mano ba ïap namar ka jinglah jong ki shipai ka ri Israel ban teh lakam noh ïa kitei ki missile jong ka Hezbollah kiba la bthei noh tang ha shiteng suiñ. Kaba kham sngew shyrkhei halor katei ka jingther ka long ba tang hapoh 30 minit ki kynhun lehnoh Hezbollah ki la lah ban pynher ïa ki missile jong ka sha ki bynta jong ka Israel haduh 30 tylli, kaba la sdang ban pynkingkhlieh ïa ki bor ïada ka ri Israel hi baroh kawei. Haba jubab halor katei, na ka liang u Benjamin Netanyahu u la kam ba ki Hezbollah kin samat shuh shuh ïa ka jingsalang ha kine ki sngi ban sa wan. Hynrei na ka liang ki Hezbollah ruh kim tieng bad kim salia baroh halor katei ka jingïai byrngem jong u Benjamin. Namar wat lada ka Israel ka la phah 50,000 ngut ki shipai jong ka sha ki bynta jong ka Lebanon ban pynlim ïa kitei ki lehnoh Hezbollah, hynrei kane baroh kam shym la urlong satia. Kumta bad ruh la ïoh jingtip ba na ka liang ki shipai IDF ki la don katto katne kiba la sdang ban tlot bor halor katei ka jingïakynad bad ki lehnoh Hezbollah. Bad lehse ki shipai ka ri Israel ki lah ban sangeh noh shisyndon ban ïaleh pyrshah ïa ki Hezbollah. Namar la don ruh ki katto katne ki nongïalam bad ki khlieh shipai kiba la sdang ban don ka mynsiem ban ym ïatur shuh ne ban ym pynibor shuh bad kitei ki lehnoh. Namar haduh mynta ym pat i don kano kano ka dak ba ki lehnoh Hezbollah kin tlot bor noh, wat lada kiba bun ki nongïalam jong ka ki la shah pynïap noh, bad kane ka lah ban buh jingeh shisha ïa ki shipai jong ka ri Israel. Haba phai pat sha ka ri Iran, na ka liang u Khamenei uba dei u nongïalam ka ri Iran u la ong ba ki jet thma ka ri jong u kin ïai bteng ban pahara sha ki bynta jong ka sahit bneng tad haduh ka 6 tarik mynta u bnai, ban lait na kano kano ka jingma ïa ka ri jong u. Namar ka jingsdang biang ka jong ka ban ther missile ïa ka ri Israel, kane ka long kum ka jingpynkhreh ba ïoh lehse ha kano kano ma ka por ba ka ri Israel kan pynphai biang, ki bor ïada jong ka ri Iran ruh kin long kiba la pynkhreh janai lypa.